Ka seng-bah ki nongshad nongkheiñ Hynñiewtrep Hynñiewskum ha Banyun ka la shim ïa ka sienjam kaba khraw ban hikai ban phrang ïa kito kiba don ka sap ka phong ha ka shad ka kheiñ. Kane ka seng-bah kaba la seng ha u snem 1982 na ka bynta ban pynneh ban pynkiew ïa ka niam ka rukom ka shad ka kheiñ katkum ka riti dustur Khasi. Ka seng-bah ym tang ba ka ai ka jingshakri ïa ki briew lyngba ka duwai ka phirat, ka shad ka kheiñ, ka kñia ka khriam, hynrei ka la shim ruh ïa kawei ka bynta ban ai jinghikai ïa kiba kwah ba thrang ha kane ka shad ka kheiñ. Ha ka jingïakren bad u President ka seng-bah, u Rangbah Pran Jala u ïathuh ba haduh mynta ki don hynriew ngut kiba lah ban shim ïa ka bynta ha ka shad ka kheiñ, na pdeng kiba bun bah kiba shah hikai ha kane ka shlem kaba don ha Banyun. U Rangbah Pran u la ong ba ym tang ïa ki shynrang hynrei la ai jinghikai ruh ïa ki kynthei kiba wan shah hikai, tang ba ka jinghikai ka long ïa ki kam ne ki bynta kiba kham jem bad kham suk kum ha ka sabuit sakai, ka pynlip ding bad kiwei kiwei. Te kane ka shlem ba hikai ki mut kata mynta ka la ïaid ter ter mynta. Kine ki khynnah ruh kiba shah ban hikai ki da kmen, ki da thait mar ki ïakynduh ïa ka ktien Blei bad ka ktien briew bad ki kynduh ba i, pyni ki da ksien ki kynduh ban ïakynduh Blei bad briew. Mynta ki da sliang ki kwah bad ki kmen ki khynnah. Te dei hangto ngi ruh ki kmen san ïa ka lawei ïa ki ngi bteng. Ngi sngew ba ka ïahap dur bha. Mynta ki la roi bha ki khynnah bad bun ba nang wan bad kin sa wan ki kwah ter ter. Mar ka dei ba kordor na ba dor tam da ki bei ba briew ki kren janai bad kin leit sha la thareng ban da ki tip ba janai ban shu ïaid shu duwai shu mih nongduwai. Ka mut kata kam ïahap hynñiew hikai. Te hynrei nga ngeit skhem ngi dap jingkmen na ka liang jong ka seng-bah nongshad nongkheiñ ka da la buh bad ka shai ba ka lap kane ka seng hikai, hikai niam ïa kine ki khynnah ka myntoi ïa ka lawei. Kin da mih ki nongduwai ban pynduwai ki long da tip da kata ka jinghikai ba janai kaba sniew kim lah ban leh bad kin dem ïa kaba sniew kaba bha kin pynroi bad kin ton katu ha man ki bynta. Ngi kiba shong ha mariang ka mut ka teng teng ngi hap shu pynshong nongrim da lade lade ngim ïoh jinghikai ba janai. Halor yntat na haba yntat ka long kaba ma kata ktien shu yntat da briew briew ïa kat ïa ka bor ba. Hynrei kine pat ba la ai ki tymmen ki san kaba janai ban hikai ka long ka tip ïa jingshisha kaba dei ba ka bym beit ïoh kaba la hikai. La ïalap hangne hi ka mut ba la shai kdar ki don ryngut. Kine ki ryngut ki la shai bad halor ka la long bad kumba ki la leh kam ki la nang practice. Hynrei ba kin da fit kin pat shlur bha bad ki tip janai ruh kin pat biang. Te halor ba ki la leh ka kam pat ngi don hi ban da bai sha ki man ki bynta. Te kumta halor ki mobile ki juk mynta mobile leh ki ïaid ka kam shim jingeh ki la kli jong ki halor mobile. Lane ha kaei kaei kam ki ngi la da bai ïa ki hangtai ki nang ïoh bor ka leh ki. Hooid kum ki khynnah ngi leh kaei kaei ka mut ka long noh ki hap leit practice. Ka mut ki hap leit ban long ne ki pladar, pladar. Ki hap leit ban long helper shuwa. Te i mat kine ki khynnah ruh mat ba la pass la pule ki hap long helper. Pat ngi hikai tang ba ka long ïa ka hok briew bad ka hok Blei ban ïathuh. Mar ka long ki tip briew tip Blei. Bad ïa ki kynthei ka don pat ka bynta ba ngin pynweng kine ki kam kiba dei bad kine ki jingrong thang tien thylliej ki ong ki briew ka buit ka kai. Kynthei hikai kito. Ba ïa ki kynthei ngi lah ban hikai kumno ba ki ong pat ba shah khap thyllen. Te ka mut kata ïa ki kynthei ngi lah ban hikai namar ka long kot, ka long sympo, ka long kot bha. Te ïa ki kynthei ngi lah ban hikai ka mut kata ïa kaei kaei kin leit sharum shaneng kin leit kino kino kam. Ka kyntien ban ïada ha briew ha Blei ngi hikai ïa ki ba ka long ïaid beit ïa ki. Bad khamtam ngi hikai ïa ki kynthei ba ki leit na ki khyllung khynnah bad ki don ba ki basa ruh ngin phah nam ïa ki kot kumta nam ta namar ki kin rap kin san srep kin leit ban ktien ban pynbiang. Ki don la bad kawei ruh ïa ki kynthei ngi hikai ba indecency kumno ka long kumno ngi ki briew bym biang namar ha ka ding ngi don mar khyllipmat bad ki bun bad ka ding bad ki briew ka jingdonkam ha man ka sngi ma ka ïa wei pa wei. Te kito ruh haba ki bakla ka ding ngi hikai ïa ki ba kin pynlip ïa ka ding kan ym sah ban sah ka ding. Lada ngim ngi hap pdiang bor bari. Nga lada ngim pdiang ka long ki thma bynriew ki beiñ ki khoh. Ngin ïakynduh paralok ngin ïaleit paralok. Kum ki briew ngi ngeit ban ngin ïarap mynsiem ba sbun ki sur sbun te ngeit ki ruh ki ïa don bok kin biang. Ake kim dei ba ngin beiñ pat.